Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Laingot ki kertong ke Bharatiya Janata Party berkentup yo baken cyber lingdo na laj mukra malki constituency ke kong Daniela nong laj na maulai constituency berubah fairlock di ringsai na nong temai constituency hakasitere urempang araja arpusan kilawan bentep kerteng kum ki kertong bani aireng hak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC ke ban selong hak arpoi terik urempang araja arpusan ha interstate bus terminus ISBT Mauyong. Habakran sikilat patai kubor ubakan sai ulang bagajing temu jongu banyak koni kani election kalong ban yadai ka hok long try ka jat ben rio lingba ka kernet ka ben rio bat banwan ra sensa khada ka bakul ke ka jing temu ka bakong san jonga ma banga mi khmat banyak koni kani election hi kalong ba ngan yadai ka hok long try jongi khasi ma namar ngala tip biang hi ka kamram komu MDC haka district council lingba ka sik schedule ma ban yadai ka hok long try hi katai ka di ka bakong san te ka ba ari pat na ko aban ma ndang lapoi district council ngako aban wanra ya ka sinsiar kada ka bukwai namar hakini kisni ki bladak la iling ba ki haki la bathai ku bor ma ling ba ka CAG report ma ka jung penung kam bakla ya ka bisa jung pai ba ma te kalau ngong ka ba sebab pelan te kata hi ka bakungsan ko aban wanra sinsiar kada ka bukwai bat kum usamlahi ma adon kata ka jing snow ya laki para samla ki bakum mangahe ma district council la iya ka rukum tungkam tungjam kalong ke bamjat be tenti ma bala sutep da ka bor ma te ngakwa ba ndang la poe district council ru ngakwa ban le ai na kamta kata ba balat kanu ka kam haki district council ru kidai banda mau ban petip saki samla din baki advertisement baki dei conduct ke exam kenang ba kan wanra ka khoi ka suba bat kenang ba usamla ubadi hok ba tristong udi ban jo hok ya ka kampung te nakaliang janga kata hi ba ngakwa kerbat iki pajba ma mar ka hakri char pajba giron ka hok enu bangit persian dei nakaliang janga kerpat snurit yaki nong sechnong joka malki lain kra konsumsi bikin ai ka jing kerpat bikin ai ka jing persian yang apa bikin jit yang ama na ka benta bangan dech district council bangan le ika ba bahatam benta ka jat bin kumbalong menta marni ibki niki don kita ki an hadis council ki kita ki ba pi don kam kita ki an hadis silban kin pin bahasu shu ka bede ba kan ka anti defection dong ko ba kin introduce bahan district council ma nang ba kanum dan kajing ya kaya seng nakawai ka seng syakawai ka seng kata hi ka di ka ba ngakwa ban introduce ka district council tiba kenyak namar bangi ba kamta meni jela jungi lai ke BGP buan bertempat pada tempat pediang dia kum nakaliang jumpi ketong ke papidan kum ka kata ka mat jumpi besngau saki makin pediang ka bai ka bai dei ba katama ngai ba kipat ba ai kan ka jela ka jungi ngai ba kidang tiang kidang artatian man pediang ka BGP ma ndai ngan ai ka kawai kan sapi ka ba kai ka ba penong ji tiang ka dei kan nyam ndai ngan ong ngan ai kan sapi ka ba long ka jing sisa pe kan nagalan ka jela Mizoram ka ka ba buan ki nong senong bat ki riulum bat ki kristan ndai ngin pe ha artli ki district council ha ka jela Mizoram ka ka mara autonomous district council bat ka chakma artli na ki district council ka sensiar ka ka BJP ndai ngim syam lai iba kandon kanu ka jingjama ka balong ka parti ji ka long persya ka jat beri ujuki ma dia kata nga kermen ba ki pa jungiru pa ulum kin pediang kin ka BJP mar kitu ki baro ki jing pentho pria ki jing lam bakla ken ha ki social media ki YouTube menta dikata ngadang long samla barang ni chakmat akan ka jing ko ni kan ka action te nga kermen ba ki para samla hi ki basuthu mo ya ka khia ka shan ngaro ngadan hangni banmi na kamenta ka jongki hi nganget ki kin suthu ya kin ai ka jing kersian ni ngamo lingba ka nongrem ka banga hi ngala bisa ki ka Nakaliang kakong Daniela kalaong balada kawan hakabor kan punyo no da katulap yaki clear nong senchar snong kan top ki sordar wat ki rangba snong nalor ban samji rapisa ke ba arah jar tingka sibna yaki ba belas ngi kum ki nong trekenta ki nong nya taksi ki bal klat lok ki long keme bekerjaan dalade ya hang ni ngade tang iwe ki long keme iwe yang persya ya san ngot ki kan ti dia ngasai hakat ni kasien ti ai lat no yang aku bilong keme bangan rong mangala pek ya ka district council kan na haki long keme bekin dong member hak district council ada kijit yang kino mulai alis indon sa ibay kabading kong ba kwa panganpan kadai ba ya lada ka sensyari ke BJP ti ai lada ke BJP kirang pas nong kinyon kum ka kajing pinlong pakin tip kenya sathia na selesi alis kinyo tulap manu benai baki don kam hi kirang pas nong ta hi saya ka ba kini kilong kini ki driver taksi kinong treken ta ki
kini yo jeng yarap lada kas yo ke job ke BJP hingila ban yarap ki ar hajar tingkaman la ubenai kata ka dik kula ngi ladangi job ni ka kerpa dik nong mulai bakin kesyan ke BJP kan dik kenti tang kata kam dan ni ki brio ki kertong ki bagi menta ki di banjir loi ka parti sense ngi di central ka sai ka khamha nangi bagi ya lemban nangi ban bagi ya lemban ki BJP na ki ada parti sen man ngi la dai lupa ke ruling party as it expected ba ke BJP PUE ke Assam kumno kalong so develop kat ba kami kalaya jongi pengi sadien hadu balai bangim don ke BJP kum ke BJP ban sa state para ko Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya